Kene-kene ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulido Elma Arwar. Kimat bukongsan jong ka khubor mentaka step ka nyotari urumphang kilong. Penpau umintri kampo iyeng jong kari o Amit Shah. Bakari India ka kwa ban pengklan ya ka GNA parlok. Bat bon kiri jong ka perhei Henry ka numme penpat bat ki foreign bat ki security policy jong kari. Bo jing perkhing bha ke election commission halor ka jingpunang kam da ki khilong ki khana ha ki nu ki kam ki bayade bat ka election. Pensam umintri rang ba ka jela o konat ke sama hado lais pa sapnutli ki shithi thungkam sha ki noi kai jong ki school lower primary bat minjor ka kinhun menteri jong sarkar jela Arunachal Pradesh ban thau ni pinmi saat li ki deswek ha ka ne ka jela ka khubor ka babnya Menteri ka kampoyeng jonggari o Amit Shah uloong bakari India ka kwaban pengklan ya ka GNA parlok bat bon kiri jong ka perthei Henry ka numya penpat bat ki foreign bat security policy jongkari. Une Menteri kampoyeng jonggari ulay thoru bakari India ha kini ki postnam ki baladam kala pengklan ba halor ka jingte ya ka internal security network hapo ka jingram jong Menteri rang badu kari Narendra Modi. So Amit Shah ulay thoru bakande ka sin ka baningkong hadin bakari kalayo ya ka jingnai lu bakari kandan ya ka internal security network ka baklan ba kabalong kat kum ka policy change ka election commission kalabo jing perking ba halor ka jing kam ya ki khilong ki khna ha ki nu ki kam ki bere bat ke election commission kalabot ha Sabaro ki seng perthei ba kinde ban kam da ki khilong ki khna ha ki nu ki election campaign ki jong ki ken thup ru kum ki jing pen sa me ki poster ki kot link drop ne ki nu ki election rally ne ki jing lang pai ba ke election commission gala maham ting e ba kanum ailat e ki nu ki seng perthei ba kin pen kam ya ki khilong khna ha ki election kine ki jing maham ki long ru ya ki nong yalam jong seng perthei ne ki kertong ba kinde ban kam ya ki khilong khna ha ki nu ki rensan yalap election wat ban ra e ki ni bangkit yaki haki kaliru. Kasokar peneng haki ni exposnan ki bladep kalapin mi yabun kilad jingena ban ajena yaki kinthei bat kumjuru ban wanra yaki kampenroi yaki hakani kari. Habakren ba kilad patai khubor ni kisni Menteri Sarkar Padang Dr. Jitendra Singh ulay itu baki kenthai jongkari kilayo ya kiji kai na kabanda menong kinong yalam Dr. Jitendra Singh ulay itu ru ba ka Aditya Mission ka balaya lam hi da kenthai kade ka nuksa jong ka chingpun ku bor ya kenthai hakari Une Menteri Sarkar Padang ulay itu ru ba ki kenthai jongkari kilayo ru ya kalat banrung hakikam sipai bat kane kade ka jingsim khia hi ka jong Menteri rang badu kari Narendra Modi Dr. Jitendra Singh ulay turu ba Menteri rang badu jongkari Narendra Modi ulong bakari India ka don tang saujat ki ka sakari bat kita kilong ki kenthai ki samla ki nongrep bat ki baduk bat ka jingkiu jongkari ka dei halor ka jingkiu ka jongki Menteri rang ba ka jela Arunachal Pradesh Upema Khandu lembat ki Menteri Kabinet jongkani ka sarkar jela hnegasni kilayo banya shimenta ban pelong jingduai haram temple ha Ayodhya ya Upema Khandu Menteri rang ba ka jela Arunachal Pradesh lasanran da nyopomut ki delegates ki bakanthop ya ki Menteri kani ka sarkar jela lembat ki officer naknat bapher habakren ba kila pathai khubor une Menteri rang ba ka jela Arunachal Pradesh ulapan pau ya ka jing sokmen ba mau lembat ki Menteri ka sarkar jela bat ki officer bakinyo banwan jungo ya karam temple ha Ayodhya Menteri rang badu kari Narendra Modi ulapan pau ya ka jing schem bagi patba jongkari India kin ai ka jing keshan ka bapura ya ka BJP ha ka ni ka general election ka ban salong bat ungai ru ba ka NDA kantam ya ka South Pa si bat ka BJP marway ka nyo kumba lais pa nyo po seat AA une Menteri rang badu kari ulaong ru ba ka sarkar ka jong u kan sim ya buon kirai ki bahe ha ka ni ka kenti ka balai ban sensyar ya kari Narendra Modi ha ba ajing kren ha ka jing etai ha ka jing syong dorbar Lok Sabha ulai khudai kerpang ya ka presiden jongkari halor ka jing ajing ran ka jongka ha ka Lok Sabha bat Raja Sabha so Narendra Modi ulaong ru ba ka jing pen kup bor ya ki kinthei ki samla ki nongrep bat ya ki bro ki baduk kan pentikna ya ka jing thrang jong ka jing thmu jong ka viksit bharan une Menteri rang badu kari ulaong ru ba ka jing kren jong ka presiden kari ka Draupadi Murmu ha Lok Sabha bat Raja Sabha ka penpau ya ka jing don kam ban phai khmat sha ki kinthei ki samla ki nongrep bat ki baduk bat ka jing pen khlain bat pen kup bor ya kini kan wanra ya ki kampen roi hakari so Narendra Modi ulaong ru ba ka pathai boro ko we ka yoro ba ya kari India menta halor ka jingkiu habun kiliang kani ka Akashwani Shillong ka bolam shipi ya ka khubor
Menteri ng Baga Jela ukon bat kesang mahin kesngi ula pensam hado lais pa sapundutili ki sithi tungkam sya ki nonghi kai jong ki school lower primary school bat kene ka program la kalalong ha State Convention Center ha ka jingdan lang Menteri katnat pule puthi jong ka Jela urakam e sangma ukon bat kesang ma ha ba ajing klan ha kene ka jingelang ulong ba kene ka jingelang kamlong tang ban ai ya ka sithi tungkam sya ki nonghi kai henre ka longru ka rensan ben penpau ya ki kam jong ka sorka Jela habakran ya kinong hikai ki blayo ya ka sithi tungkam ulak kentu ya ki bakin trei hok halaki kam bat ban ai ka jing syakri ka bapaka ya ki khana school khana kin laban pinwandur ya ka jing em ka jongki na ka liang Menteri katnat puli puthi jong Jela urakam e sangma ula banjur ya kinong hikai bakin trei hok ban ai ka jing syakri ka babahatam ya ki khana puli Kakinuhun Menteri jong Sorkar Jela Arunachal Pradesh hapo ka jingalam jong Menteri rang ba kani ka Jela upi makhindu herin kisni kala minjur ban thau ni pinni saat li ki district ha kani ka Jela khanang ban pinsuk syu ya ki bosan char kani ka kinuhun Menteri jong ka Jela Arunachal Pradesh kala rai ban pinni ya ka Kiyi Panyo district na ka Lowa Subansiri district bat ka Bichom na ka Benta jong ka Mingi bat Sepngi jong ka West Kameng district ka sorkar megaya ka hap ban bot ya kinong rim jong ka ain luka yukta at bat kan kadat naka katkum kate ka an on omla ban pinon kam ya kinong tre sorkar bala syong that kani ka long ba kani ka an ka klok shai ba kinong tre sorkar bala syong that kilong ki ba don bor bat kinong tre sorkar ki ba pat syong that kilong ki ba don bor bat on omla ban kadat na kate ka an laong Menteri ban unong ai ktin jong sorkar uba polling do habaya de ba kajing dawa jong ka sanhima sima ka Voice of the People Party ba de ban thong biang ya kite kinong tre lukayukta uba polling do uloong ban pinkala kam sanhima sima ya kite ki an lukayukta at kalong ka bomday bat kalong tan ka jing thame ya upat ba bat kan kadat ya ki jing e ki badai banyale ka Ribhoy Tourism but Environmental Development Forum kalong ka balakre ban pelong ya ka jiya ya kejat ne ka trekking event ha ka sipo tarik mendau benai na paham berlum sya pena kendeng benet jingo ya ka krem lembit ka badai ka jaka jingo kai perthei ka baitenat ka badan Ribhoy district bat kini ka jiya kejat ne trekking kan sedang ha ka por khandai bejemen step na paham ber bat pentunkut pat ha pena kendeng ya kini ka trekking on play da Menteri ka kam jingo kai perthei ka Jela uba polling do bat on nyeran lang ru MLA ka nongpo constituency uba Miral Bonds im lemba ki kato ka ni ki riu pakmat ki padai na kani ka district Chairman ka Ribhoy Tourism but Environmental Development Forum uba plila tuso ulay tu baga jing tumu jong kani ka trekking kalong ban pinpao ya ka krem limbit kabadon hapna kendeng Ribhoy district ban long away na ki jaka jingo ka perthei ki baitan nat bapao ha ka Jela so uba plila ulay weru ya ki nong song jong ka Ribhoy district bat kumju ru jong ka Jela bakin wanya simentalang ha kani ka trekking kanang banlang kani jing ay men siem ya ki bat ban pinkiru ya kani ka jaka Haka khubor ilaka jong ka semi-final ka Baningkong jong ka Under 19 Cricket World Cup ka balalong hinin kesni hapalen ka India Persia ya ka South Africa ka India ka la job da 8 wicket but rung sendon siya ka final jong ka ni ka Limpong ilaka haka ni ka jing ilaka ka India ka bala job ya ka jingkinting pisa ka la patit Ningkong ya ka South Africa haka ba ka South Africa ka la tiit aspa South Southern but hap no nyotili ki wicket na ki nyotili ki over habawan be ya ka thong ka India ka la ban job ya ka South Africa Hagama kalapoy aspa sapu praron but hap no pratili ki wicket hapo jong ka sapu pra po insan over but job sundan ya ka South Africa ha ka semi-final ka Baningkong da ar weekend. Ubatit bon na ki India ude usashin das ubalatit kandai punduron but ude saharan ubalatit prapueron but yoru sundan ya khusnam man of the match. Kajingila ka semi-final ka baar jong kani ka Limpong kan long ha ka snipalay ka pratili urempang araja arpsaw hapalen ka Australia but ka Pakistan but kat ki ba job na kani kajingila kai Kenya kendu ya ke India ha ka final ka banlong ha ka sni ublay ha ka khatwe tari urempang araja arpsaw. Kato ka khubor kalakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong but sakin diat pon saya so ba ka Delhi station na ka banda ka khubor ha katin hindi but bot pat sa khubor ha katin pareng kani ka day ka Akashwani Shillong